Ha ka jingïalehkai Indian Premier League hapdeng ka DC pyrshah ïa ka KKR, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka KKR ka la jop ïa ka toss bad ka la ailad ïa ka DC ban tied nyngkong. Ha ka pali tied jong ka Delhi Capital ki rangtied jong ka ki khlem lah ban ïalehkai bha, ha kaba ki la lah ban kamai tang 142 runs bad hap phra wicket na ki 20 over. Haba phai pat sha ka pali tied jong ka KKR ki rangtied jong ka ki la lah ban pynlem suk ïa ka runs ba la buh da ka Delhi Capital, ha kaba ki la lah ban kamai 147 runs bad hap tang ar wicket na ki 14.2 over. Bad ka KKR ka la lah ban pynlem suk ïa ka Delhi Capital da phra wicket. Bad ha kane ka jingïalehkai u Finn Allen u la lah ban kamai haduh 100 runs na ka bynta ka KKR. Bad lyngba kane ka jingjop ka KKR ka la kiew sha ka kyrdan kaba hynñiew ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Sporting Delhi pyrshah ïa ka Odisha. Ha kane ka jingïalehkai ka Odisha ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Sporting Delhi da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai Indian Football League hapdeng ka Diamond Harbour pyrshah ïa ka Rajasthan United. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Diamond Harbour ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Rajasthan United da 5 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Diamond Harbour ka dang skhem ban bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Serie A hapdeng ka Torino pyrshah ïa ka Sassuolo. Ha kane ka jingïalehkai ka Torino ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Sassuolo da 2 la 1 haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Ligue 1 hapdeng ka Lens pyrshah ïa ka Nantes. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Lens ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Nantes da 1 gol la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Lens ka duna 3 point bad tam kawei ka jingïalehkai ïa ka PSG. Ha ka jingïalehkai Bundesliga hapdeng ka Dortmund pyrshah ïa ka Eintracht Frankfurt. Ha kane ka jingïalehkai ka Dortmund ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Eintracht Frankfurt da 3 la 2. Ha ka jingïalehkai King Cup of Champions hapdeng ka Al Hilal pyrshah ïa ka Al Kholood. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Al Kholood da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Al Hilal ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka King Cup of Champions ha ka sien kaba 10.